kasing Voice of the People Party mentakasing ka khatsantri unaitung ha ka jingalam u President uba adan mila basayamat kalit jingo eka klau mau pat ka balapan kala sha ka lau adong ha kasna mahaja khatsau bat balasoi ru ya ka saskular ha padeng UCM ka KGDC bat UCM ka himamlim ha ka aku atrik ujemang aja khatsau ha ka ni ka jingo kasing kalalap ba umau sa jingkan mau bala penyengkum kadak jong ka saskular dan shu ha ketika jaka bat kila don ru ki jingte ha ketika jaka uba adan ha habai kren chikinong thok khubor lai thu ba la yo jingte bru ba don ki MLA ki bala yo jaka ha ka banta jong ketika khlau uba adan ula ong ru ba ka seng kanwa jingtip la ka KHEDC ka tip ne em ki jinglong jingman bat ki kam bala penya ha ketika khlau na ka liang jong ka Voice of the People Party hagani ka sngi ilon ban jingo igani ka lau pat ban pet ban jingo namar hadian ba lapen kala igani ka lau pat kum ka lau adong apa kala don ka soskular ka jingekut apa deng ka district council bat ka himamlim ban penkelano igani ka bagiju khot i ka lau sim sha ka lau adong daga jingtmu ban pene ban pensa ye ni ka klau daga jingtmu ban yada ya ka maryang badru ka banlong ka jingkurku ya ka nong ba shlong bat khamta mi kini ki shnong gi ban marjan te nagalyang ka office jong ka dis council hapo ka jingalam ka jinga kum UCM bat nagalyang ka office jong ka himamalim apo ka jingalam jong u paem la latho manik sim bomdon shu opening jingi hini kapor ngilaya menjur haringkat ki sakhi ba ngin pelong ye gini ka laumapat kala odong kabanlong ka jingai le si ka smobha ya ki longdin mandin ban pene ban pensa nambang ila ban yo e kamariang ka batingen daga jingdon jung ni ka khla te menta ka singi wan ban jingo ban pet ya ka kumnu kalong mereka iki basungsi kalong abang iwan hakani ka jaka ni shibun ki mo ki kam hakani ka klau baru ka bapengo kalong ba wat ya utu mau ubala bo kumuto mau banu sakhi mo ya kata ka sngi ka bangi lapan panapat ba namar ya kata ka jingya soi so skolar la ya soi haka arpo artrik jong ubanai jemang ubanai me arjar khatsau bat lapan panapat ba nani officially da ka baro ka office ng dis council ladon ka way ka function hang ni ringkat bat ka himamalim haka ladang bakala ka di ka santrik jung June arjar khatsau kalau long sya ka jingalang ka basungkun ngilayo ka jingkren na kalyang ka dis council ngilayo ka jingkren na kalyang ka himamalim kanu da ka mensim ba kamen ba ngin ya dai ne ka klau banum don kanu nu ka jing penjok ne ka klau badru hakata ka jing ya kular hakata ka soskular la ne kata ka agreement ne ka covenant ngila banong mo la donru kata ka jing kren ba yakani ka klau on pentulun on page on kmi lang jointly da ka himam lim ba da ka dis council kumnu ban regulate ban thawi ki kendon nang ta kumnu ban sumar ban sukherika bat kumta terter te ka jingwan ka jing ni ko aban pet nagalyang ka party khamtam nagalyang ka jong kum president jo Voice of the People Party bat kum ka party hi bro koi ka bron ka jing sukhya ya ka jinglong jong ka mei maryang mo ngila kren sibun hapo assembly kumno ba ngi hap mo haringkat ka jing penya pentulun chukmat ya ka jela ngi don kamru banum klet ban sumare ka mei maryang namar kamdon jimut ka jing tei ka behe kamdon jimut ka jing penruspa e kibriu lada kapoi kapor bangimyo ya kal air ka bakhoj man ring man sim ngimyo ay kitulong bangindi te dai namar kata rang ngisngo kani ka khlau bat ka deiru ka bala IT pateng de ki long shwa man shwa ki bala sumar kandong mo kani ka property jong ka community kam dei ka jong ununu rishimet hi te ndre ka basungsi ka long mentangi lap bawat yu tahu mau ban bakin tip ki long din man din lani banu saki ya kata si lap shu hang ni kani ka jaka ka bangi pelong ka ba arngi iru ya ka jing maj surok lingbai kani ka khlau o nyim persya ka ta karoi ka pandri ato ka discouncil ka tip ne me kani kidan ru kiwi ki jingtei saudong ini ka khlau ki ba jamanta ti kani ka penlengo yang ya kani ka jingle
desi ke jong si melim bat ka ba mentangin hab ban wat jing tip kum ka party na ka discouncil ka tip ne mi kini ki egi jinglong gi jingman la ni ki activities mo ki kam ki egi bajah ka ni ka khla namar kum balon na ka party nginum sha da lele du em na ka ni ka khlau kan jot la ni kan du no namar ka ni khun nam ta ki longdin mandin ki jingi